Sajisin pat ngi ai U Blei fi na Good News TV hakani ka step jong ka jingpuson ba ka mani ka ba shipor ka ba ngin yawan page ka Ktien ka jong Blei ban menen ngirang yo sngo ya ka donut ka ba kum ka donut ka jong Blei ka ba David ngiu don ya ka donut ka jong Blei nga kwa ban page ka por pat shaka way pat ka Salm jong David ba David Ukraine ka Salm ka ba pra ya kaba uong hakini ki Ktien hakani ka khot kaba nakashintur ki khonlong bat ki barang bun malapen scam ya ka bor ka Salm ka ba pra ka khot kaba ka pen kan ma ya ka Salm ka jong David ubakran ya ka bor jong U Blei haki khonlong ngasong kini ki Ktien nakashintur ki khonlong bat ki barang bun malapen scam ya ka bor bun ki balang ki rakhi ya ka children Sunday bun ki balang ki ele ki children's week akan katayo ban nga aingo U Blei bangi yo ka jing kodor jong ki hep ki baret ka jing kodor jong ka jing shakri ki khna baga Ktien ko jong U Blei kala kran ya kani bo David yo ya kata ka jinglong ki khlung ki ba U Blei haki open scam haki ya ka bor haki khlung nga ngadang don kunrin nga skong thu ha ya kani bagi khonlong ki don ya la ka jong ka bor wala da kilong ki batolot bor bun sin ngila ban perkhat bagi khonlong ki de ki batolot na ki de khot jong ka yeng na se khonlong inde batolot iba shushan nia be ha ka jing ai bam jo ki kimi ki pa ha ka jing ten jo ki kimi ki pa ben ban khonlong ong ka Ktien ka jong U Blei bo U Blei open scam ya ka bor ha ki khonlong kumno ka takala ban long henrengi yo kata ka jing shisha baga no ka ying ka badan khulung la don ka no ka jingya kan an la don ka no ka jing bom ya sko tenan habadan ni khulung kawan ra no ka jing men kawan ra no ka jing po samrki kawan ra ka jing sup ha ka yeng namar ka bor ka bai khulung idan idan ni ka bor ka ba ki rangba ka ba mangi ki bala san ki bala rangba ki te men inum la banai Era ini khulung iba tolot bor ilaban iPad ya kata ke jingmen ya ke jingsuk bad ilaban wan rai ke jingpo samrki bad ke jing risa ha ke yeng kat no kalau bes ngong tenan ban yo bagita ki batolot bor pen ban ha ke jing tolot bor ke jongki ki long pen ban ka bor ya ke yeng ban wan ra ya ke bakal long yeng kala do no ladadan manu ha ke yeng ke jong fi ke ba film dan ke jingsuk film dan ke jing skol tho jingmon film ke jing ya kenat perkhat ya kani lani khulung idan kat no kan wan ra pa dia kata ke jing so ngasno it ban perkhat ka yom Christmas kalajan kani hala hajan stang after your room dan chu bangin ken ma ke Christmas ngasno tenat ya kani bau try Jisu habo wan chakani ka perthai umwan ko musiem umwan ko mu nong yalam umwan ko mu ta unong sinshar hare wan ko mu khulung wan ya kata ke jingmen ke jingsuk ke bamangi ke belasan larang ba kisim ke bakrau batri ke bla banai ke Christmas ke deben ya ke dul jong khulung Jisu ubadan ya ke bor wada ke jinglong tulan wada kata ke jinglong ke ba idon bor eru ban udon ya ke bor ban ke jingsuk ke Christmas kalajan na kwa bangin perkhan ba kumno bo khulung Jisu wan ha ke jing tulan ban long ke bor utrai upendep ya kai ka Salm kala kran hang ni naga shintur ki khulung barki badang bun malapen scam ka bor ubren kul khu ye fi abang in stang ban perkhat no ya kai ka ayom Christmas ka jingwan long bri ka jong utrai ubren nam ta ka buram ka jong amen ngin ya tuai ni ai ngo imegen au Blei bangila ban wana khmat jome ka bor bangi ai ngo imegen ko utrai bangila ban yo sngo ya kini ka Ktien ka jome babalo Blei ba dan bor pen ban ha jing tolot bor me pen scam ya ka bor ngi ai ngo ime try ngi la rung shkin ka ayom show ni ubnai bangin ken ma ka jingwa long bri ka jome ha jing tolot ha jing long khulung ha jing long loi try be it pen ban ka de ka ta ken ka bor ka jome iarap ngi try bangin sngau tho bagi jing tolot ru ka dan ka bor ha jing bom long ai malaban pendam but try be in ti ya ka bamen ker khu ya baro ki ba pe ba sngam ya ka jingpuson ka Ktien ka jome ngai ngo ba me pediam skau ka jing duai na ba kyrteng Jisu ni duai amen